Ka jingpule na ka kitab u Job ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot 6 haduh 22. Te ha kawei ka sngi haba ki khun jong U Blei ki la wan ban paw ha khmat U Trai, u Soitan ruh u la don hapdeng jong ki. U Trai u la kylli ïa u Soitan, naei me wan? U Soitan u la jubab ïa U Trai, na kaba ïaid shang kylleng sawdong ka pyrthei. Bad U Trai u la ong ha u Soitan, me ithuh mo ïa u shakri jong nga u Job? Bad ba ym don mano mano ha ka pyrthei uba kum ma u, uba khlem thohbria, bad uba ïaid hok, uba tieng Blei, bad u bym ju kwah kam sniew, kam smeh ei ei. U Soitan u la jubab ïa U Trai, hato u Job u tieng ïa U Blei khlem da ïoh phoida ei ei? Hato mem shym la tawiar ïa u, ïa ka ïing ka sem jong u, bad ïa ka jingdon jingem jong u da ka jingsumar sukher jong me? Me la kyrkhu duh ïa ka jingtrei ka mati jong u, bad ka spah ka hajar jong u ka la khih tik ha ka ri. Hynrei ha sei mynta ïa la ka kti, bad ha ktah ïa kiei kiei baroh kat kiba u don, un tim phlak ïa me markhmat. Te U Trai u la ong ha u Soitan, to baroh kat kaba u don ka long ha ka bor jong me, tang ba hei wat ktah kti ïa u. Mar kumta u Soitan u la mih bluit na khmat U Trai. Te ha kawei ka sngi katba ki khun u Job shynrang bad kynthei ki dang ïa bam bad ïa dih waiñ ha ïing u hynmen rangbah jong ki, la wan u nongrah khubor sha u Job u ong, katba ki masi dap ki dang ïa lur bad ki kada ki dang ïa bam phlang hangta ha syndah jong ki, ki Sebi ki la kynrup ïa ki bad ki la rong artat ïa ki. Ki la pynïap ïa ki shakri da ka waitlam, bad nga la lait tang ma nga marwei ban wan ïathuh ïa phi. Katba dang kren uta, la wan poi sa uwei pat bad u la ong, ka ding U Blei ka la hap na suiñ bneng bad ka la thang ïa ki langbrot bad ki shakri haduh ba kin da ingkhong khaiñ. Nga la lait tang ma nga marwei ban wan ïathuh ïa phi. Katba uta ruh u dang kren, la wan poi sa uwei pat bad u la ong, ki Khaldi ki la wan lai kynhun bad ki la kynrup ïa ki ut bad ki la ring artat ïa ki. Ki la pynïap ïa ki shakri da ka waitlam, bad nga la lait tang ma nga marwei ban wan ïathuh ïa phi. Katba uta ruh u dang kren, la wan poi sa uwei pat bad u la ong, ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi ki dang ïa bam, ki dang ïa dih waiñ ha ïing u hynmen rangbah jong phi. Kynsan kynsan la wan ka eriong kaba jur na phang ri kynjah bad ka la patied baroh sawdong ka ïing. Ka la ngat jraiñ halor kita ki samla bad ki la ïap. Nga la lait tang ma nga ban wan ïathuh ïa phi. Hangta u Job u la khie joit bad u la tar ïa la ki jaiñkup, u la khie lyndung ïa la ka khlieh, u la dem pyllup ha khyndew bad u la mane, u la ong, nga la wan lyngkhuid na ka kpoh ka kmie jong nga, bad ngan sa leit phai lyngkhuid. U Trai u la ai bad U Trai u la shim noh. Long ba la kyrkhu ka kyrteng U Trai. Ha kane baroh u Job um shym la leh pap ne kynnoh sniew ei ei ïa U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 17, ka dkhot 1 haduh 3 bad 6 haduh 7. To sngap, A Trai, ïa ka jingkyrpad bad pynksan ïa nga. To sngap ïa ka jingpyrta jong nga. To shahshkor ïa ka jingduwai jong nga da kyrmiang shyntur bym ju shukor. Ai ka jingbishar kan wan na me, naba ki khmat jong me ki ïohi ïa ka jingshisha. Me tip ïa ka dohnud jong nga, me wan jngoh ïa nga mynmiet, me tynjuh ïa nga bad mem lap jingrunar ha nga. Nga khot kyrpad ïa me, jubab ïa nga, A Blei. To pynshah ïa la ka shkor sha nga, to sngap ïa ki ktien jong nga. To pyni ïa ka jingïeit baphylla jong me, ko nongpynlait jong ki baphet rieh sha me. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid, lynnong kaba 9, ka dkhot 46 haduh 50. La mih ka jingïasaid nia hapdeng ki synran, uno na ki uba kham khraw. U Jisu u la tip aïu ki ïa pyrkhat, kumta u la shim uwei u khynnah, u la pynïeng ha syndah jong u, bad u la ong ha ki, Jar uba pdiang sngewbha ïa u khynnah rit ha ka kyrteng jong nga, u pdiang sngewbha ïa nga, bad jar uba pdiang sngewbha ïa nga, u pdiang sngewbha ïa uta uba la phah ïa nga. Naba uba rit tam hapdeng jong phi u long uba khraw tam. U Ïoannis u la kren, Ko Kynrad, ngi la ïohi u briew uba beh ksuid ha ka kyrteng jong me, bad ngi la khang ïa u, namar ba um dei uwei na ngi. Wat khang ïa u, u Jisu u la ong ha u, namar uta u bym pyrshah ïa ngi, u ïashah bad phi. Ka Gospel jong U Trai.